Dari kata kejala, kaba kaya ni ki tenat mereka mempher juga sorkar India. Kia tu ia kedur kadar juga jala ki beran kari India. Aga ba ia kejala ba ia jongki jala. Lapau syai kadar. Nang baki report ki jongki. Kita ki report ki bami kum nakawe ni kitnat rekam. Kapa juga sorkar India katakan niti ayuk. Kaya tu ia kejala jongi. Bagade ka way na kijala. Kamtam na preng kita kijala ki berat ki beran kari India. Bangitan ngini kejala. Kapalah hiar hagalyang juga putih. Ni hiar hagalyang juga kot kakya. Ni hiar hagalyang jong ka kini ki kampun roy kita development. Ni hiar hagalyang jong ka yok ka kot. Ni hiar hagalyang jong ka bam kadi. Ni hiar hagalyang jong ka khot ka suba. Ni hiar hagalyang jong ka senchar ka khara. Kat shabangi phaingon ongi pi. Ni syam ya kani ka jing sisa. Bangi dai ka jala kabal hiar kabla hiar di hiar bat kaba lan kata kajing hiar ke joka kalong aka kaba isan isang sat pen namar bale ngila long menswa kata ke jala kau kampau ni ki wei pat ke jala kamtam ke jala rilum lani ke jala rilum ke beran hagari India ngidai kau wei ni ke jala kau kampau kamat kamtam sigani tan lamingi amdon na preng ki wei pat ke jala nginam yakranya ke jala asam re habinu jor berkiwei ke jala ngidai mangi ke bakam haswa kamakmat halo hagi penta bo per henrei ke ka baca ya gani ke jala ke jongi swabakan rakhe ke jing dap san pusnam ngi don si ke penta ke basha try to dei ha bakum ta kata por kabang hagi jing lam ke jongi ba ada ke jing lum ke jongi ya ki parlok ke jongi don thop ko minga bagi om pole ka bom kap ne shisha ko ke pata hagi jing ya tenti ke jonga aga ba kum uta o rangba Obalaya dengkat bat kani gejala. Hagarata, hakaba. Nasutam ya kani gejala kabe tangkat santali kisri hagarata. Ngayu ya kajing ya denti jo gejala. Nado kipor menswa kalong kumno, menta kalong kumno. Namla pan kaman sem kakya. Haba pet ya kani gedur kadar jo gejala jungi. Kaman sem kas skopitar. Banyak iya kini ke jinglong jingman jangan ke jala. Ngepu iya jingkeli palai kalong kumni. Bat ni syam iya ke juba kilong kumni. Kawai kalong bahdin bagi layu iya ke jala ke bayit ke jongi. Niyo ikan ya kita ke balai lamingi. Kamtam hakini ki ngak banong kini ki arpos nam lani arpos haus nam. Kini pelit sadian. Kinong ya lam ki bomdon ya ke jing ijngai. Kibom don ya kajing ijngai shanu banyalam ya gari bagajat nriu adin ngai i kan dikawairu banadu bangila do no ya kadwi yang dorbar thawan kajongi kabala syak bam do no hakading haus nam arhajar iwei kabahad do mentang ngimpat don ya la kajong ka yang dorbar thawan pat kai kabangi i kalong badin bangila stang pansna ikan maru katno katlong kajing mau banyo watang ke jakaru kasimpor katno snemsu banyo ing ke jakar teng sngolongo kumno kan habaki jakar kiton kibalik hage kti jong sorkar kebalong try de sorkar balai ke banyo ing jakar banang tan dalayo ing jakar anda kila sedang pan snapat itu ke yeng dorba kai ka baca ngamdon kam ban batai re ikan mau bagi report ki peni lang baki lat patai kubor kaban ki kendro jong ketukai yang dorbar balsna tang de iter sem ketiru lak ban klom kalas ni ka ketukas mau ketuka bagi kendro ketuka plastar kalong kaba kamde karkom plastar hagur kom kabade nanta ketuka tenum ketuka dum kabaki sna yang ketuka yang dorbar syong pat syong kalhap no kai kabangi i nakani ngi i kan ya kata kadur kadar juga sensar kadar hakari jungi namar den nangtu kade kata kaba longkum kata ka mau ka islam kaba nangtu ki syong
Kito kiba long kita ki nong elam ki jongi ki shakri ki jongi ki nong sat an jongi panyakren nakabenta ka emlang salang nakabenta ka roy ka kiu jogari ba ka jat kunir nakabenta ka bhakam ya jong ke pai nong song snong hagani ka jala ka jongi hanai ke ei ka bangi i ka jing hap jong ka tu ka tunuam hangtu ka yeng sakhi ya ka jinglong jingman ya ka dur kadar joka sansar kadar kani kari jongi aga bangi i ya ka ta ka jing jersey jong kajing bamsap kabawat na yeng la jong ru ngim salya ya kaban bam kani kalong ka eke kaba ishak hai haban perkat namar na yeng la jong pem salya bring ong ke yeng la jong namar dei maki ki basong hangto kabangi jet ki sansdam ban shong banyalam nada tang ya kat yeng kabaki de ban shong ban perkat ke baki perkat ek eke na ban taban mentoy ka ri ka jet ben rew ya jala nada kita ki basong ham to kim salya ya ka jing scam ka jing ne ka jing internet ka jing moi jong ka to yin shai kum no ken perkhat pat ya ka dream ka chat priyo ngi i shi shai ka ne ya ka jing jersey jong ka jing bamsap ka balong ka wai na ka bo play u isi bat u ijri kam tam haga bre ka sansar kadar dei ka kum kini ki daw ka bangi bu kan ya ta ka jikli kum kita ki basang ka parting au palai ka long kum ne ka wai ngi ka bamdon ka jing ijngai ka ba ka jala ka jing hadin sampos dam ngidon shatrai bat nang ta ka jing jersey jong ka jing bamsap bat kat nang ya kisi ke pon ni iru saka wei pat ka balong persha e ka nong rem play kata ka jing nyau shilian khamat ka bangi i bat ni snow manta kini kisi ya ka ba lada pim kersha ninga pintu ye ke hok ka jopi komno kala bonnom nada ku baba ka kami ke bapet ke bakmi ke yang gasam nada ki i badon ukun let's say ubayat lat neki uba satla iki ne ka kun ya ka bakum kita ke persang bat sneng ban kraw ndai ngau nget kum ki kami ki kwa ke badon yo tol bakam sinsa ke badon ka jingket kle nganong ye pi kem pet shilian khamat jeno indo kem nyo shilian khamat jeno indo ndai ya kita ki baduna ya kita ki don kam ya kita ki yarap ya kita ken mungkin pet ken kami pa handai ka basnosi kalong baka sansar kadar kadi ka jangi kada hiar sedu ki benta ki basatrai do aga bangi iya kata ka jingle shilia khamat ngi kata ka jingle don boru but kam tam le hakini ki si kam tam ki por election wat ka jing berngamru ya kita ki ba let's say ki bam